ban shoot video, kumno ban le Google AdSense, kumno ban set ke YouTube. Dan re perlok nga sngo ban panmap na pi na marba. Ngam jula ban pe comments lani ki message ba pi send na po Facebook ngam la ban juba pi karpat pi lada pi sngo don kam ban kendu yanga pila ban wan bet hapo office tri kam jonga nga kloi ban yarap pi hakanu gunu por ya kanu gunu ka jing jong pi bat ko wiru pila ban yo ya kan number phone jonga na po Facebook na po Twitter lani na po Instagram pila ban yo by direct ke phone jonga bat la da fi phone nga kanu gunu por na kam ta kanu gunu ka jing nga kloi ban juba pi ban ngan pick up la da hakanu gunu por la da kan arbaji shibaji min mi run dai map namar haki message ngam jula ban page nama ki message ki babun haki comment ngam ju page nama ki comments ki babun tile si pi ong banga ngadi basarong bangam ju juba pi ki comments kum ni kutain re kam di kum ta hen re pila tipi namar ba haki comments ki don da ki spatli ngam jula ban page bat kitu badon kam nga lani jon kam jing yarap jonga ngakloi ban yarap pi naga benta jompi ki khun samla naga benta ba fikkiu saprang haga jing de social media ki babun ki ong yang ba ngamla ban shina video namar bangam yu tiap kamera ngam cuba tayi pikum ni mdan kamba pinti de ka kamera tangda kani ka mobile phone lani tangda ini i action kamera kala long yapi ba pin shina video lad mentala da pinti de ka kamera menta pinti de kamera piap tiet ka computer na ka benta ban edit ka computer ka batat ka dei new pro hadu prapo ja kumta ka long ka ba yapi ki badan stang kuman chu ong ki pareng ki de ki beginners kumta thit da ka mobile phone batla da pikwa ya ka quality juga video baka kambyang download ya ka apps open camera hangtu kala don ka jing setting ya ka camera hakanu ka resolution lani ya ka exposure na dong sidong ka long thik kum ka DSLR shibun pat ki video ki bangala dep sina nado ka snem arajar khat new bangala sina video ba ngala sina shibun ki video ka jing sina video junga ka long bangan pen i ya pi kum no ban sina video nengkong ngapen mi ban sina serial ban nganut ruban ong ba ngadai ban kong du ban shina video to ki video lesi kala don shwa ya kata ki ba shu upload ta ka ba shuring kai ba shina ka dai bangala shina hi ka video ba ki khasi kala sedang mestrat pe video nadu ko pemi ya ka serial nga arman na pelajai hadin ka tupat ngapen i kumno ban ya thu khana ban ya thu khana ngai thu khana ki khana handai ngai thu khana shpang ka pertai ka mariang ban ngayu i menta ki babuan ki balai shina serial ban chanbar ki channel menta ki la pemi ki jing ya thu khana lada pinang hi banchina ka but jopi kanam lo ka ban ko ay ka long kumnu ba pin tre stop ban tre ka jing tre stop hi ka long ba pin pen le jingmut ya kanu nu kam ba phile ban phile jing kibri ho ba kibri ki kamai ki im le ki tholak ka po YouTube ki balai pi bumla balai nga ngam la niru ide kibri hi o ni duna ki nong views number balai ngi dei khasi kumta upat uduna watla ka taru ka poi hi silak arla view teringa shu ong pi tang ka ni koi itu ki bala head subscribers ki bala cross ya kasan paula ni silak subscribers ngaken tu yipi ba omde ba pin syukut no tang hangi persang ban snai ki content ki tu bala puli ikin ai ki subtitle lani kin sinara ki video hindi lani ki video fareng nak bata ban yo ya kita ki wider audience ki wide audience kemut omde tang hani po ka jalam me ya henry ki banda baru kin pa ki video jong pi lada pi ai ha do ki henry la ngin sinata nga kasi ngin syukut kum tu ka ba yangi bangin boy shaki kum ta ngadon arteli ki channel ka we ka storyteller London is one tim tang lastan ban concentrate ka storyteller London bangan promote no kham sa jingai kin yat kat ba storyteller London is one ngan bu nagam ta bangan keren ha kasi ngan batai ha kasi ber kum ta ter de ko ban ko ngai ka long ki babun hi ong ba ni sham jing ha de jing de tiar kita ngan kam man thit kini ki tiar kita tang mobile phone bata kakti ring kata hi ka video ko play ka po YouTube kam don jing bentale haki mobile phone labu ya ka video quality ka ba bahawat ki mobile ki ba new prajaru kila don kata ka quality ka ba itna biang ba pi mentangan pen EP kumnu ba pin shna video kata kani ka episode number 1 pat kani ka long karpang tang na benta itu ki bala YouTube ngan pen EP kumnu ba pin shna video kumnu ba pin ring video kumnu ba pin edit video kumnu ba pin thought story kumnu ba pin shna ki comedy video kumnu pinchna ki love story kumnu pinchna ki action video baro khat hi apo film ki banan kam da kini ki toys gon lani ki gon kai henrem ta haba piring ban pin shoot ka video ban pen i ka jing sha ngan ai kumne ngan ai kai kom ki pi kalong tak kani
Lasna ya kini ka dur jong pistol haka dur jong ka nanya mem. Menta pintan kum ni. Lalu pinai. Ketu kadika jingsia. Tem ta shibun ki ki ba pitep nang ta ban ring. Menta haba piring video. Piron kam ya ka kamera movement lu. Kenang baki beri ki numia la ni ki numbur ban pe ki video jong pi pin ring ya ka kamera mdei ban chupen haju. Henry yelek ban ring ya kamera dag ba pitan kumtu la ni pitan kumtu bat kumta terte. Bat yelek ban pe ya ka exposure jong kamera baka dur khamat kan long ka basai. Nai ong baka baka met kan syai Henry ngidon kam ya ka dur khamat. Maha pangi pe video la da ka video ya ka dum kamu dei badum gedur khamat mdei badum barok sindian. Ti kumta persang menshna hakata kom kenang bagi beliau kin internet ya ka ya ki video jompi bat la da pin le kumta ki video jompi kin internet nang ta ki dialog pin tho kita ki jingkran ki basutnat bat ka surkran kamdei ban long pulikot henrei ka surkran ka balong keren mentala da ong le chano la pinta bi ong le chano ki chong le chano kam bi hey chano pi kan long internet review. Hey, Shano, kamu long ke internet? Dari minta pi dong. Ari, say, minta haba pirki, minta la ong nong ring video ong rki, pincule. Kami dah dari pirki bat. Asam ki, kaju. Minta la pi yam ru, pincu ong ba? To yam, mentoy, pincule. Kaju yam pincule. Bandom lani ban susi lani ban yam kam de kambe penun kam tang ya ka jingring bejing petiam mesim jupi kin jupi kamet hai balai la susi pat kamet jong pi ka jam pile haba komen pat kum kita ki ti kini kalong tang ka jing lam lenti jong ai pi kum nu ba pinang kiu kam tam ya kitu ki bidang stang ngam ong kitu bala tibet bala nang kiu sumat itu kim don kam su ya kini ki jing batai joma buat wat ong baka video jong akam ya ha ka ban kong don ba ya ngaman shwa ha kasnem arjar kat nyu nadu ka kat kendai tek jong Februari jong kasnem arjar kat nyu abang las dangan upload video bat la dangan poi sun view maka chisngi ngalak kemen bah kawai ka video ka bangasnan nang kong do ka bayo sun view chisngi ngalak hawai sha ya ki artis nomor bele ba kata ka video kala ya Henry mentala dakat poi shipo hajar chisngi nga ong ka video ka flop lani ka video ka bomja Henry suki ki subscribers haba ya keren ki subscribers pi ong ngam don subscribers yo subscribers nap ki video jong pi ki internet unton kam ye pi ong to subscribe yena ban ong pi to subscribe unton nong skap pi pi ban ong to subscribe ke channel junga unton bam nong ba skap ke jong ong jong pi Henry ki beriu hi la ki kwa aban yu ya ka next upload jong pi ya ka video ka pin upload kin subscribe hi na mar ka jing subscribe ka mut ba nang ban ngan yo notification nam ta ki video ki ban dangwan Henry lo beriu mi don kam internet tre ban subscribe what subscribe unsubscribe no kum kita ki eke la lam ta ka video jong pi ka internet ki beriu ki wat ya ka video jong pi ha e ki don ki perlu ki share page kita ka video internet Henry ka video ka bom internet lada pi share maknaru undan nong page namar internet kumta ka baneng kong gadai ka kerteng jong video baar ka di ka thumbnail ka di ban long ka ba internet ka ban long attract ka surkran ka di ban shai ka dul khamat ka di ban shai kumta ki beri ku internet page video ai da ka music background ya ki music background ngachei baki babun ki ngat copyright lani ndal ari por monetize kim yo monetize ki ong ba ka Google AdSense ka ong reuse content ka pamut pa people kam ya ke music lani ki video lani ki ai ki bala pun kam shoki be kumta download ya ka music video na YouTube audio library ki balik da mobile kin open bina Google Chrome klik desktop nang ta pin salap ya ke music ki don de ki million teli ki music ti ko wai ka bangas kwa ban ong kalong ngaken tu ya ki para nong le YouTube baro baso ha wat nom strike yenuru ladari upload ike video Henry ka bahapin syo item message to remove lan delete Henry ka babun naki kena ki ba ngahi ngajurap ki ong ba o ka channel jonga ka sya strike sya remove kumning tay kalong ka ba susi ladangi ki para kasi ngin penjot yo para kasi
Henringa kiba upload itu video nga ngalaban ong kiladon kumba south nesan spatli. Henry ngam ju straight. Bale ba mentoy yu bangan straight. Ting perlok ngakan tu ya gitu ki balik YouTube ki dan menu re-upload joki. Tes ngobhan namala dan ka option hangtu. Ai por ki news ngi bakin wen. Lada kim wen ya kata ka syong haki kin selek kat mon Henry. Subha wat lam straight ya kanu ke channel bepli nama tang la straight kamu ketu ke channel dan pin straight lai tali la syak pendu ke channel straight art tali la syak suspend straight kawai ke warning tika ni ka long ka jing kerpat junga ya barok la don menu beri upload itu video jong pi la kilap pakil ari upload makna subha wat nom straight ya ka channel bepli namar ki babun hi habarang tang ki kimti prokom ki upload itu video jong ki bai bat kum ta ter di perlok na kani kalong tangka jing stang jonga nin siap kendu yang ipi hakapat kabar ngan hikai ipi kumnu pin to script na ta kumnu pin china video bat kum ta ter